Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ïoh khusnam ka Wan Hun Lang bad Rila Rympei ha ka ktien Khasi. Dawa ki san seng ban pynbeit thymmai ïa ki license tih dewïong. Wat kynruh tang ha ka jingïeit ha ki khynnah Khasi, pynrung ruh ïa ka kolshor, ong u Professor Silvanus. Bad rah ksiar ka Mizoram bad Manipur ha ka football shynrang bad kynthei. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Rabon Singh Kharsuka Memorial Committee ha ka 16 tarik u Naiwieng ka la sam khusnam sha ki samla pule ha ka subject Khasi kiba la ïoh ïa ki marks kiba heh ha ka eksamin BA bad MA kum shi bynta ha ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh 112 snem ka jingkhlad u riewkhraw ka jaitbynriew Pahep Rabon Singh Kharsuka. Kine ki arngut ki samla ba ïoh ïa katei ka khusnam ki long ka samla Wan Hun Lang Khlait ha ka Bachelor of Arts bad ka samla Rila Rympei Diengdoh ha ka Master of Arts. La pynphuh ïa kane ka jingrakhe da ka jingïadon lang u Dr. Silvanus Lamare, Principal Saint Edmund's College kum u kongsan bad u Bah Ransom Sutnga kum u symbud kongsan. La ïoh ruh ïa ka jingkren kiba sngewtynnat na i Professor Streamlet Dkhar, i nonghikai ha Khasi Department jong ka skulbah North Eastern Hills University. Na ka liang ka jong nga kane ka janmiet kum u symbud kongsan, haba nga pule ïa ka kot ka jong i, wat la ngam ïoh ïa ka lad ban pule bniah, hynrei man ka por haba nga pule ïa ka puriskar, haba nga pule ïa ka kitab jingphawa, haba nga pule ïa ka kitab niamkheiñ kaba ma i ithoh, ka long kaei kaei kaba khraw ïa nga. Namar kum nga la ong mynne, ngi ki engineer ngim da mon eh ban pule. Ngi trei ïa ka kam. Kata ka dei kaba sngewtynnat bad khamtam eh ïa nga haba nga pule kine ki kot ki jong i, ka ai mynsiem ïa nga. Bad kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ka philosophy kaba ma i i don. Lada phi peit bniah ïa ka philosophy kaba ma i i don, ka dei ka bynta kaba ma i barabor i pynshong nongrim ha ka ktien jong U Blei. Ha ka 16 tarik u Naiwieng, san tylli ki seng ha ka jingïalam jong ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ki la dawa na ka sorkar ba dei ban pynbeit thymmai noh ïa ka Standard Operating Procedures, SOP, ha kaba ïadei bad ka jingai license ban tih dewïong ha ka jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka HYC Bah Robert June Kharjahrin u la ïathuh ba ka sorkar hapoh ka jingïalam jong ka NPP ka la pynmih ïa katei ka notification ha ka 5 tarik u Lber 2021, bad kane ka SOP kan ai lad ruh ïa ki bar jylla ban tih dewïong ha ka jylla. Haba ngi pynshong nongrim ïa kane ka SOP kaba ki don, ngin ym lah ban len ba ngi hap ban ong ba kane ka SOP ka dei kaba la shna ki high level bad jong ki high level. Balei nga ong phi ba kane ka SOP ka dei by, for and of the high level? Namar ba ha kawei na ki kyndon kiba ki buh ha kane ka SOP, ki ong ba ban apply ïa kane ka mining prospecting license, ban ïoh ïa kata ka jingtih dewïong, ki briew kiba apply ki hap ban don ka jaka kaba ym duna ïa ka 100 hektar. Te 100 hektar ngi la dei ban sngewthuh, ka la dei ka jaka kaba heh, kaba ïar. Bad kane ka la buh jingeh ïa shibun bah ki briew kiba la im ja na kane ka kam tih dewïong na ka por sha ka por. Ki don ki briew kiba kwah ban apply ïa ki license, ki don ka khyndew, hynrei namar ba kim don ïa kane ka khyndew kaba poi haduh 100 hektar, ka pynlong ïa ki ban ym lah shuh ban apply ïa kane ka prospecting license. Te phi sngewthuh, mano ba lah ban don khyndew haduh 100 hektar? Ka mut tang katto katne ngut ha ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Kaba mut ba kane ka SOP ka dei nangta ki high level. La shna da ki high level, na mynta jong high level, bad kumba ka long ïa kane ka SOP mynta la kham trai tang da ki high level. U Principal jong ka Saint Edmund's College, Dr. Silvanus Lamare, u la kyntu bad ai jingmut ban shim kabu ïa kane ka juk social media bad technology na ka bynta ban pynphriang lang ïa ka kolshor bad ïa ka mynnor jong ka jaitbynriew lyngba ki phlim kumba leh ha Thailand, Malaysia bad Myanmar, Burma. Haba kren kum u kongsan ha ka jingrakhe dap 112 snem ka jingkhlad u nongthoh barat ba ka jaitbynriew Parat Rabon Singh Kharsuka, u Dr. Silvanus Lamare u la ong ba kaei kaba ki nongpeit ïa ka phlim jong ngi ka long markhongpong haba mar ïa sdang. Ki pyni ïa ki jingïaieit, jingïashoh ïadat ne ki jingrwai ba bun rukom. Kumta u la kyntu ïa kito kiba don sap ha ka kam pynmih phlim ba kin shim kabu ïa ka juk social media bad shim nuksa na kitei ki ri na ka bynta ban kyntiew ïa ka kolshor bad ka mynnor jong ka jaitbynriew. Mynta ngi im ha ka pyrthei jong ka juk kaba ngi khot social media bad technology. Mo, ki film ki jait pa ki jait kiba mih. Mo, mynta kaba pynlyngngoh ïa nga ka long ba don katto katne kiba la pyrshang ban pynmih film ïa kine ki khana kiba don jong Bah Rawan Singh ha social media. Ngi donkam ban pynshlur ïa kito, namar ngam tip katno ngut hangne kiba ïadon hangne, lehse Bah Banri, lehse Bah Ransom, ngi ju peit bha ïa ki film napoh Thailand, napoh Burma, na Malaysia. Phin lap ba kito ki film ki dei barabor ïa ka culture jong ki. Bad ki pyni ïa ka culture jong ki. Ym dei kum ki film Khasi jong ngi, ki film Khasi jong ngi ka mut tang ba ïa ka sdang ka film la don ka jingïaieit, ka jingrwai, ka jingshad, ka jingïashoh. Kam don kaba pyni, lada phi peit ïa kito ki film, ym don kum kita, pyni jingïashoh kim don. Tang ba kita ki jingrwai ki film ïa kata kata. Ngi donkam kum ka ju ban ïaid bad ka technology kaba mynta, ban shim ïa kine ki jingïathuhkhana jong ngi, bad ban ïaid ryngkat ka por bad ka technology kaba ngi don. Ha ka jingshisha ne mynta ba phin donkam ban pynlong program, wat u paid dong sngap um donkam shuh, donkam tang u shong, tang u kongsan, symbud kongsan kren, phi pyllait beit ha YouTube la bun ki nongpeit. Kata ka dei technology kaba mynta. Ka pynduna ïa ka jinglut, ka pynduna ïa ki baroh khoit, ka pyllait ruh ïa ka por, namar mynta katba phi khot ki briew ki ong kim don por, te ngi donkam ban ïaid ryngkat ryngkat. Phi ki jong u Bah Rawan Singh ki pyndonkam ïa kaei kaba jia ha ka por jong ki. Ngi ruh ngi dei ban pyndonkam ïa kaei kaba don ha ka por jong ngi. Nga sngewkmen shibun ba ka ïing ka sem ka don ka jingkitkhlieh ïa u kpa, ïa u kñi, ïa u para jong ki, ba ki la rai ban pynlong ïa kane ka sngi kum ka ïing ka sem. Ka rangïakhun football ka Mizoram ki la rah ïa ka burom ka jylla da kaba ki pynliem ïa ka Meghalaya da ka 2 gol la 1 ha ka Under 21 Football Final ki shynrang ha ka sngi kut jong ka North East Olympic Games ha madan Polo. Ki nongpeitkai ka Meghalaya ki la jaw slow ka mynsiem bad bun ngut ki la sangoh ïa la ka khlieh namar ki ngeit skhem ba ïa ka team Meghalaya football ym don ba lah ban pyndem. Ki samla Mizo ki la pynlyngngoh markhongpong. Katba ha ka liang ka women football under 17, ki thei samla ka team Manipur ki la pynliem ïa ki thei football ka Arunachal da ka 4 gol la 0. Ha kawei pat ka jingïakhun final jong ki kynthei under 17, ka Manipur ka la pynliem noh ïa ka Arunachal Pradesh da ka 4 gol la 0. Ïa ki khusnam la sam da u Myntri Rangbah Conrad K Sangma bad u Myntri ka tnat ïalehkai u Bah Banteidor Lyngdoh, u Chief Secretary Bah Donald P Wahlang bad kiwei ki heh ophisar kiba la ïadon lang ha kane ka sngi. Ka Meghalaya High Court lyngba u nongbishar W Diengdoh ka la ai jamin ïa u Bernard Marak, MDC ka seng BJP, ha ka 14 tarik u Naiwieng. U la mih noh na ka patok ha ka 16 tarik hadien ba la pyndep ïa ki jnit ki jnat jong ki kyndon aiñ. La pdiang burom ïa u Bernard da ki paid nongkyrshan jong u. U la pynpaw paidbah ba un ïakhun na South Tura constituency pyrshah ïa u Myntri Rangbah Conrad K Sangma. U Bernard u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam rangbah jong ka seng BJP kiba ha New Delhi bad ïa kiba na thaiñ Lammihngi bad kiba na kane ka jylla. Ka rai jong u nongbishar W Diengdoh ka la ong ba ka ïing bishar kam ïohi satia ba u Bernard u don kti ha ki kam porati ïa ka khynnah rit, kumba la pharep da ka FIR jong ki pulit. Kumta la ai jamin ïa u ban mih noh na patok kaba ha Tura. Sakantini chotchangija bianichi da·alo angko release ka·na gita man·aha. Uni gimin Isolko mitelan baksana ia dilgipa sakantiko aro angni supporter sakantiko, partyni dilgipa aro chotchanggija angna bi·chakgipa sakantiko mitelna gita kusi ong·a. Sir, nangkode iara politically kal·ama ma case ong·na nangin ong·achim? Iako da·o mikkangchi ma·siangaigen, maina judicial system-o chinga raken bebe ra·a. An·chingni court, an·chingni judge-rang ia gimikkon da·o mai kakket, mai kakket ong·jaoko a·gisakna somoini kri parakangaigen. Uni gimin da·alo ia situation ba ia obostani, ia obostao angko ka·katanide a·gisak gimikan ma·sia, uko anga talatna nangjawa. political ong among ja, na sima sakanten ma sia. Kuni kemen angai ko darang ko ba jakshat timi sokna scha. Deben Nokba Isol, ang chim baksa donga ha, Nokba Isol, ang baksa phangnan donga ha, ang ko blake rakhi ha, sal khulachi ketham, ang ko police custody don gen chimoba, ang ko saksan, chipchangi don gen chimoba, bia ni chi, ya dakar kani ko, ba ya obosta ko chena kata matna ha, ya ko sang akana skai. Acha, sir, nang ko jail dong mendung mamung, harassment rang kha dong jem? Oba rang ko darang ko matna scha. Talong nga, nam kaba gisko ra imeng re bai nga, thom thom ani baksa re bai nga, nga darang kaba khau nangi re ba jai nga. Andi ba Garo Hills na dengthang ani ko nanga, ancheng Meghalaya dok na dengthang ani ko nanga, ya dengthang ani ko ra bana kata, dalo, anthang ko khang khari khai, anga dani salo, jatna, asona kura chakna ska. Sir na, ya election na contest kha gen ma? Awe anga contest kha gen. Anga contest kha gen. Anga South Tura, ang ni party ni don kaba seat anga contest kha gen. Haida anga Chief Minister meng susana nang nama donga. Aru ang ni party ni dalga parang ni thik kha gen ong. Wani gen anga contest kha chumot gen. Bad kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun.